Kanigere ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan nang. Ki mat ki ba kongsan jong ka khubor mentar ka step. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong baka India kala nang sandori ala ka jong ka kerteng hakaliang ka jing start ka jok bamenta kata ka artificial intelligence lani ka AI. Ya ka nusip jong baro arspa hanyo po arngot ki kertong ki bala aireng haka election syaka KHADC but JHADC on sarai menta ka singi. Lapan biangnya baro ka jing pengkrea haka bedai baka jingnya vote ong uba Cyril V Ding do Commissioner Secretary katnat ki kam ki bedai baka District Council. Bat pensengotu pai ba ka Aceh State People's Front ASPF halo ka jingdan kamban penong ya katura kum kanong ba haka portlang lani ka winter capital ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong baka India kala nang sandori ala ka jong ka kerteng hakaliang ka jing start ka jok bamenta kata ka artificial intelligence lani ka AI. Habakran cekipat kari haka program basisin shibnai jong u kaman kibat lingba ka Akashvani henin kasni. Modi ulaong bakipat kari India kimlong shu kibasa adin haka ban persyang ban pendan kam yaki jing start ka jok ka bamenta. Ulihat hu baka pertai barok kawai kaliharo ya ka jing jam syahmat ka India haka ni ka benta katba udang lej baneshim benta haka AI Action Summit kabalalong ha Paris. Modi ula benrap ba kinong India kilasdang pendankam ya ka AI nakabenta bun kijat kam. Bat ula shim ya ka nuksa jong uway unong hikay school sarkar ha Hyderabad, Telangana o bukerteng u Thodasam Kailash. Uni unong hikay ula pendankam ya ka AI nakabenta bantawi kijing ruay ha kaktien kolami bat kiway de kijat ktien jong kipat riulum. Modi ula ro yaw Kailash namar ka jingno senyang jong u hakaban pennek pensa ya kiktien riulum kibabunjan. Menteri Rang Badu kari ula ongru ba ka jingkiyo ka jing yesem benta ki samla kala walam ya ka jingkala ka bakraw haki babun kiliang la ka long haki kam haw lani haka AI. Ula penpaw ya ka jing sarong bakari kala sakhi ya ka jing penheri u rocket u bashispa lengba ka isro ha ubnai balala. Ula benrap bakani ka pen isya ya ka jingkut jingmut jong kari India ban nangkam kiyo syakliar ha ka jing nang jing tip ya ka haw man la ka singi. Hadian baki nong sanyima kila pendap ya kijing yalap election ki bala nek de ki benai. Kajing ya kring ki pat ba banjit ya ka seng jongki. Kajing ya plai ki kular bakin pendap. Bat kajing ya tap vote ke bala pendap hakatayo bala la. Kala poi pat menta sakas ngi bantip ya usok jong kita baro kijing treshtom. Ya ka nusip jong baro arspa anyo pu arngut ki kertong ki belia aireng naka benta ban syakjit kum ki nong mi kmat thamai syaka yindor bar thau ain jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC on sarai menta kasmi kabalong kasngi nyo vote kila dan hadu shispa san pu prangut ki kertong ki belia khun ban yo Syong haki arpu kondai teli ki syuki jong ka yingdor bar ka KHADC bat shispa khat sangut ki kertong ke balaya persang ting ban yu syong haki arpu kondai teli ki syuki jong ka JHADC habarok kini ar teli ki yingdor bar jong ki Autonomous District Council undan uwe udukad uban susha nominate. Katnat ka bape iki kam ki bedai bat ka District Council jong ka sarkar jela kala dap ban penbiang ya barok ki jing penkre haka bedai bat ka jing nyo vote menta ka sngi. Habakran halor kani uba Cyril V Ding do ubalong Commissioner Secretary jong kani katnat ulihat hu bala pendap ya kajing ajing hikai ya kinong nyaw vote bat ki RO bat kumjoru ladap banjit ya ki jaka nyaw vote uba Cyril Ding do ulihat hu shu bakin dan lightly ki jaka nyaw vote nakabenta ka District East Khasi Hills kajing nyaw vote nakabenta ka Sora Civil Subdivision kan long ha ka office jong USDO Sora nakabenta ka Penursla Civil Subdivision kan long haka office jong USDO ka Penursla but nakabenta ki wipat ki constituency ki bahap hapok ka District East Khasi Hills kan long ha ISBT Maulai Mauyong haka bede bat ki wei ki district ulaong ba kin long ha ki jaka nyo vote ki bala buat lupa haka office jong UDC jong kato ka district kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ikong amperin lingdo menteri katnat kakot kakya ibalong ru iway na kinong yalam jong kaseng NPP ilaong ba ka jingsen syar hapo ka KHADC bat JHADC hadian ka jing penbenaya ka result kan salong hakador jong ka jingsen syar senrop kumbalong haka sarkar jela
Habakran ba kinong patay khubor ikong amperin ilaong bakumba kalalong menta kidak kishen jong kasan hima sima kipen I bakan sadon ka jingthau yaka executive committee jong kitay artali ki autonomous district council daka jingesan rop lang jong kiseng san hima sima ikong amperin ilaong ru bakham menchua ki pa kim pediang yaka NPP henry menta bakalawan ka jing sngotu kilas dang ban pediang yaka ni ka seng Kaseng bhalang kabadang Shumit Shen kata ka Achik State People's Front ASPF kala penlong ya kajing pensngau thu pa ba halor kajing dan kam ban penlong ya katura kum kan nong ba ha ka por telang lane ka winter capital ya kani kajing pensngau thu pa ba la penlong dak ha Chisim Apal ha North Garo Hills District ha kabalawan banyadon lang dakinong yalam jongka Garoland State Movement Committee GSMC bat kum juru kirang ba snong na keleng kisnong jongka North Garo Hills District kinong yalam niam bat kipat ba haba ay ka jingkren hakani ka jingyalang ka General Secretary jongka ASPF ka Bernita Marak kalaong ba kani ka jingdawa ban penlong ya katura kum kanong ba ha ka portlang ka daikat kum ka jingkren ka batang daka ktien hendrai kalaong baka klempoi perkhat pat baka ni ka jingkular kampat shimla urlong tat hadu kini kisngi bamenta kumta ha ka bede bakani ka ASPF haringkat barka GSMC dangshen kala aya ka dorkhas sha menteri rangba ka jela ha ka bede bakani kamat jingdawa ka marak kala ong ru baka jingpen long ya katura kum ka winter capital kan wanra ya ka jingroi ka bamar ya kat jo hakathain Garo Hills kala benra baka jing hakaliang ka pisa tengka ban le cha Shillong ka khangla ki babur ki nong song snong hakaban yo ikila jingerap ki bakong san Hakasni sat jan jong katayo balala ka Shillong All Faiths Forum SAFF kala yo ban penlong ya ka jinga kenduk lang hakaban penthmai ki nongkit kam jongka Hakani ka jingyalang ka SAFF kala penpau ru ya ka jing sngongu ya menteri katnat social welfare par kumju ru ya ka dream mission kabala ai benta ya ka SAFF hakaban ya khon persha ya ka jing jelai ka jing di drug haka jela ha ukur wo jong u uba nur nongrum General Secretary ka SAFF ula pentip banakaliang ka kenhun ka penpau ka jing sngongu ya katnat social welfare par kumju ru ya menteri katnat uba apol lingdo halor ka jingyalang kabala dep penlong dangshen na ka benta ka jinga trilang jongki bar kinong yalam niam ha ka jinga khon persha ya u drugs ha ka jela uba nongrum ula ongru ba ka SAFF ka doni ka jingshania ha ka sarkar lengba ka project jongka ka drug rehabilitation elimination and action mission dream project hapo ka jingalam jong mission director ba Francis G Khasi ba ka kular ban ai ya ka jingkershan ba pura ha ka ban ya khon persha ik jingsneu ha ka imlang salang ka SAFF kala kentu ya barok ki khot ba kisnat trekam ban panjing rap na ka sarkar ha ka ban penlong ki program pensngau thu pai ba ki program ban ai jing sumar ya kitu ki belangop how drugs khnang bakin light na ukun jeri ka jingkerni ka kenhuan ka pensluru ya ki jaka pule ba ki balang bakin ai ka jinge trelang ba ki riu champang khnang ba onla ban pendan kam hok ya ki lat kelenti ha ka ban ya khon persha ya drugs Ya kalia niang mau kun thai ba shisen shisnam la pendap hakashnong kadu ha district ribhoi henin kasngi kiriu temen rusan na kaseng khasi kme mau khar kilawan ban pendap ya kalia niam le rukam rengkat kangut ngo kadem kani kalia niam mau kun thai kadai ka bajule shisen shisnam hakasngi robibar ka bakhat du jong ubnai rempang bat kelas dang ban pau bha hakathan hadien balapen khi empat yaka hausnam arajar khat nyo Kaseng Balang Federation of Khasi Jaintia Garo People FKJGP kalap ong bakan penklan shu ya kajing ki jongka ban persha ya kajing wan rong jongka lentirel sharilum Jaintia kinong yalam jongka FKJGP kila ong bakadaw baki persha ya kajing dawa ya kajing wan ra ya kalentirel namar bakan kta ya kajing long jingman jongki nong song snong ha kani kajela ka FKJGP kalakan turu ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council bakam dai ban ai ya ka no objection certificate ya ka NFR hakaba on ailat ya ka jingshna ya ka lentirel bandrung sa Jaintia Hills bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por pravajik niya so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ki khubor ke banwan na ka kani ka dai ka Akashvani Shillong